Tengah iba kadon ke helndet. Tengah ngasukun tu ba. Ngakan tu shua namar na kalami no DC, namar general secretary jongi uang ba DC shua ban khot ingi ulak kli ba. Kadon ke jinga ki kadon ki politics no kam umno kani. Tengah sorong ba na kaliang yo general secretary ba start. Uang ba partly uang yes is a kadon politics. Partly uang kamdon there is no politics. Ula batai syai ngas tena dikentin bu uang DC. Uang hoi kedai politics mar barok khot ngide ginong tebut. Ba ngile tebut ngile ni teb election kamut ba ngide partly ngide ka politics. But baga asen yung iru uang ba ngidon bunjat ki kinong yalam ngila banong kinong yalam kinong karshan yung ki parti ba per ngimdon tanggawi ka parti. Hangni ngimla banlen ngidon ya kata ngile phla ka jing syong. Ngidon ki WPP ngiyakren bet markhamat hi ngidon ki NPP ngidon ki UDP ngidon ki HSUDP ki independent bat ter te uang ba takadaw sar ba pinana ong ba don politik ser dia kata bentangi don handrai uang ba hakawai pat kapang ngim yaki politik sar namar ngi klam yaki ban pen klam minister yano ngi klam dawa ban ong ba to ai minister ne uta to na ai minister uta ban ngi klam dawa ban ong ngi dawa ba ka sarkar chief minister lani ke minister ki ban hier suki hari ngi dawa be tik tang ya ka kam be de ban ong ba to ai belalang ban biang lang ngi barokhai tingi so tenat nakaliang jong u general secretary uba start jongi mo wada de badang samla ula jubab ya kita kijing ban ai kum kata ka jubab ka ba so tenat ya kini ki he ki han ki jongi tengah syukun tu tang kani kawe ba balai ka jala ka jongi menta kat ya ka no ka benta ka mut ngi su ya keren be tang ka politics menta ngi su election be man kasngi kipai ba menta dukan sha hangnu ru kamut ba la sujur baik tang bani keren ya kanu menta ka poi beca ka politics bang ngi kide ki man kas ngi ki jit kandidat man kas ngi ki ya keren parti tengah ngaso ban ong ba ya ka kam politics ngin e bec sha kita ki bangila jit la ki de ki ruling la ki de ko opposition ru kitu ki badai hi ki bala job ki bala penjip pai ba ki don ka hok ban ya tikmit ki don ka hok bakin ya keren wei ka don ka hok bakin ya pen in ma balai magla jit ya ki kum ki politician hari ini kita ba ngaso ban ong ba ya kan ini sange no mentah yang ini faidin no kan ya gini gijing gijongi ya ka politics ba ka election yang ini labu kalong betang sisin sansna bat karai ingin ai bet tang hatu kasngi bangi tebot tam nang tu ngimla te ban election man kasngi stang lada kita ba mentah gidawa no ban pen kelano ba ngini election no sisin arsnam sisin laisnam kan runga constitution Henry ladang isu ya keren baik bahkan no gaji ki la kalong kinong hikai la kalong kinong belasngi la kalong mengi trok la kalong kiken hunseng ba peru menta kamut kami baik kata kajing tharais new bat kajing keli kalong ba kadon politics ne te kani ngaso ban ong kani ka politics kala pen yap ya ka imlang ka saklang gojungi menta la kalong ha kanu kadong la kalong ha kanu ka sinong te ngakan tu ya ka sarkar ngakan tu ya ka sarkar menta ba ka penna jingbut menta Syaki benta ban yarap yo pajba. Lada kadai ka benta ban yo hok upajba ne yo lang berokoi. Tungin sengap ya kata. Henry ban su keno baitba kadai ka politics ka syam stom ba yang hilang berokoi. Aso begitu. Pejwat ki he sarkar rumenta. Ka e ka jingmut. Kat ki he sarkar kiba ka sarkar ka lech chipausnam ka lech chipau ka sansnam da kawai. Henry ha ka khli jingmut berkat jong wat jong sarkar disiru kalami kal arung politics ba udah na megalia ka jong. Kata kadai ka bangi lalap ngi lolong ka e ka basniu ke. Tengi kentu menta kalong ba ya barok khoi ba ngini ya kini gijinga sengo politics lada kadon yang ngi bangin apan kelam kadon yang ngi barapan scam ya no reno yang in update ya kata kasngi ya le election lada bangin tap yo position sa tap lada bangin tap ya ruling in sa tap handrai bangin ya bunia election mangi menta hato ka yo nong ayu kata ka de gijing sengo gijing ilang barok khoi kata hubor bangi ai lang kai banlat nya gini gijing te ngana kalian jonga uspok pesantang kawai bangam syai ha ka jinga day bat kawai ka letter ka bagiyo na DC mening ala kli upok ka meeting namar ba hak tu ka meeting kata ka sti itho kumne young with a reference to the subject cited above and your letter under response I am directed to inform takamut ngasnyo longo ken ngasnyo longo bakat UDC nomor hapo DC umdon shu ubahe yo DC
tang ya u chief secretary u bahe bala ban ong I direct you but ki minister andai ka balango apat bangin yo apdiang yakum kini ki chiti ka ba u DC jong is nantia upha singi menne ba Ukraine udah tho ya kene ka chiti wong ba I'm directed to inform you te ngamne ngakli u ya kata uang ba bakla bantai tanga ngasnyo ja buram kat ke is Jantia Hills district but nyo ya UIS ubastat but handrai ya ke city nang syato I'm direct tanga seo kan ni ngamla ban pediang gadon shelndet harji de bat kene ke city but om tang kata handrai kabangas nyo kulmar susu ba hangne ba EDC ikli ya usketri jong Jantia unit da ka ba ong kumne hatu kene ke jinge ke jong pi ke don politics ne te kamut haba ngi larai da ka MCTODA ka Meghalaya Commercial Truck Owner Driver Association ngiklem tho Meghalaya Commercial Truck Driver Party ngiklem tho umta te balai pat mi kita ki kenten ban ong ba ka don ka politics haman bangi yaki na do umur kinang ro gisa kali kita jingkeli parhaden bangi leki hangne hami mtuduro kata ka jingkeli kami te ngasio kulmar haje de bakane but ngasio ban ong tang kane ka wai ba ngin pasai shafi ki pai ba lani langba kilat pathai khubor ki jongpi ba kane ka jingyaki ka jongi kumba ongi president ba mene ba ka jingyaki hi kadai baro ka state but kadai da ka jinglit jong ka Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association kata ka de ki jong UDC menela tho I am directed UDC kamut ba UDC la directed ban ong ban khot e jingala te ngila kali gum tu ban ngaleng jong u la panchai bu ong ba ka de ka typing error dan ni ka jing bakla to ya kata ngila ban priang nama ngila yo hina na u kli jong district bu ong gum tang ya ban priang ni ngin ong su da kumai te henrei ngi ong ba kala ban de ka coincidence mo ka tu mene ngila ban ngi te mentapat hang ni dai supoi maria poi hang ni na kaliang jongi ngilala ba uhe sinong uang ngala lalong kumong la sha directed mo uru kamut ula sha pen bor uang ba nagi bor bhalor ban weng do na kani chaka te manta sa USP uang ba la sha directed ba dei ban pha be no ya ki dekot jong ka Meghalaya Commercial Truck Association ban benakani jaka ban strike dang menne utu utrai factory utu nomi khma de factory utu uba berngem bersit mo uba penting kok tempat ini mar khmat di CBSP mo di vendar jong star cement te utu mene ulakop udah sarong te nginang perkhat ba kadaitang ka jingkop jeng sarong ka jong u rengilap menta peleng ba imat ba kini gi barjela menta kimde ki try factory ru henrai gi tang ki manager nong pej lani ki nong penuan yakran nam ka factory hatu kato ki don bor ngilap menta hadu ka ni gi don bor ba kumba ukran mu menta ngidang maria po yang ni jaka kala ada urlong kita kala urlong kai teka kentin I am directed ru ngarso ban mi kala ban mi na kabor ke bakum gitu gijat bru kai kata ka dei ke yo i ke jong telada na kaliang jong gitu ginong pej dei tang ginong pej yang manager factory hadu kutu kila ban le ngat try da wan kita try direct ngat try tip kin le kumno yang i try kila ban thap ingi ka diang gamon te nga kan tu ba kan ni kalong ba man saw ba pai ba unyo jing sneng nang ni balada ngidang ya isha ha kawai kasi wat ban shet ja ying nuan tuklar da ki briu gi banabar bangin de ban shet naningim de ban shet te kanina kaliang jungi kuma asen ga sultanat na kaliang gidik parar ko jong asen kila ong mene hang tu ba enough is enough but kila ong ba la kidakran ya takan tin don gi ba jumut kyong now and never kamut ladang ini kun menta lani shijing imru ngin sakalalong mrau